Menta kasi ka Voice of the People Party hakajingya lang kabalalong hayeng jong u president hadien kajingya kren kababanya lajit ya uba Winstone Tony Lyngdoh banlong u kyrtong na ka party banya khun ya ka election chief executive member Hakasi Hills Autonomous District Council. Uba adan mila basayamad habakren hakilat batay kubor hadien kajingya lang laong ba kajingya syukino u CEM. Uba adan mila basayamad habakren hakilat batay kubor hadien kajingya lang laong ba kajingya syukino u CEM ba syambor lang rinja kalong namar ba umdon ya kamet kabakot kabakya. Kumta hakani kajingya lang lajit ya uba Winstone Tony Lyngdoh banlong u CEM ka party ha KHADC. Hakani kajingya kando mentakasi baro ki MDC kilayadan lang. Kajingya lang jungi mentakasi hi kadai bangin yo aman ya pembet ikam gibri po diskonsi hadien ba nagalen jungi ba syabor lang renja mo ila syem bila sin jamban eno ya keshupi CEM marka jing bomdon gajing ya ka met ka pat ka pakot ka kya idon kami ka por ka bakam kloit pinyo ban sumar jana shwele de te ka party ka le kendo ndagasi bat ha gajing kendo gajing ila de pani kendo pani parkhan kumno bangin ya chakmat pan pentalon ya gani ka kam chakmat bat adin jong ka SCC ka bangin le kendo paro ki MDC ngatai play mo KMC paro dan way ru pep syakani ka jingalang pasiem ba pilih imda dan akabat ka ba klan te kani ka jing lu ka jingi KMC paro bangin jien yo MDC jong ka North My constituency ba Winstone Tony Lyngdoh ba un shimti kumu CEM ba mai kapo district council kata kata rai ke parti election te kam don jing ban bu yo tong deputy ke CEM ke jing don deputy CEM kanum la ban pene isi lada ka wan ke khap ka ba kum kani ka ba CEM ya shuki te ba isi ba ko wi it stands result te ka ba mot ba hap ba thau ko isi ka ka bi bat kani ka jaka ka ba ni mo nomor bai bahasa minum don shu ke isi kan don ka wei ka jaga ka batli kumu IM pada kaniru ke parti ni lah pendet selon rai selon bat ke parti da kui ke jimut hi kilarai ban penmi pujri da u MDC jong ka jaya mau prem mo ba den sel kumu ban mi pujri ala ke jaga ka batli Pi kajing pet kajing kum ka party da longge ki basutna bayi i kajing trikam jong ka isi ka batmai harkat kata ka thong ka party ka bu namal ka thong hi ka party ka bu abang ilet chupai bang yong in let ban penbet ya shibon ki kandom hakar kum trikam jong ka discouncil ki por ki bamcha mo ban penan kam ha ten phareng jong ban streamline te ngangit pigi media play ki non tre report this council la pion nadu ki officer hadu ki ba kam hapo jeng ki officer ki I ya ka jing sedang ka jing wandur jong ka this council hapo kini ki samru panai ka ba ka VPP ka ilam ki isi wala ringim kwa ban ko kum ka party Nri khubori akan syai banaru ba ka BPP ka ilam ke isi ka wei na ki ba sotna kalong ba kumba ka parti ka yeng haka sinshar ka khara mok ba khoi banon ra ke jing khoi kalawan ka jing khoi ka kom trikam jo isi aka ba kam don chu kanu kata ka jing ting jo ki breu ban lek support this council ba yo siu pisai kani siu pisai katai kam dan shu ba ko kata batu ka jingwan ra ka jing persyang jo isi ban penbet ha ka bedi bat ka thungkam thungjam ha ka ba khot pusba le ni ka ba shai ban transparent da ka ba ke shimi ka sin jam ban wan ra ya to ka recruitment committee ya ka ba decision on sa pen telun ni ki kam bat ka isi ka patmai kana
pentelun janai shushu kikam kiba kaniki isi kelatrei akini kisan kindrepli baru shibun ki ji prasha na kalian ka trade ban rekam janai na kalian ke ilaka bakai ke basmotrat kalong bakni ki isi ki kam shimle kerki kinuki kam kira ne kada pisha kada thau bat ru ban sotho kani kadang dei ke isi ke batmai bat kini ki badan hang tai kim pa dei ki baladan benta hakunu kono ka sengsan perthai kim padan benta hakunu kono ka isi ke barim kidang lek dek kum ki beri ke batmai bat ban pentlun ki kam hakor kom ka pepet ke berarti bat perjalanan